Kawai ke Longkmie na kasnong Mynri Umsning ka Kongres Mersing la keno bakla Shah Pynduh i ka jingyo bha yu khaw Reshon ha kate kasnong nadu upnai jeliu jong snam arhajar arpo. Hadin bakate ke Longkmie kelamat i kate ke jing Shah Pynduh bha kelalej ut sekaseng hinyo trap achik National Movement lani ke H&M Ribhoi District kaba kate ke sengru hapo ke jingilam uba pateng Mersing kumu presiden kilalik kendu ya ke inspektor ketenat food and civil supply hanongpo bat kate ke inspektor ru kala Shimkhia halor kate ke benta bat tuklar bat pentip ru syakinong sam Reshon ba udai ban penyo ya kate ke bha badai hok syakate ke Longkmie kumba ke long ka H&M kala maham teng e ru syakinong sensar snong bat nong sam Reshon kimdei ban khnyot bat rengkat berkajing trelang bat kibor sarkar ketenat food and civil supply ban pengat ikiba kum kite kibreu hagi kiti jong ka ain nakai kada viwan me kendu ya inspektor jong supply apo jong DC office hangne anong po to nagaleng jong i gaseng H&M Ribhoi District harengkat bat ini kong iba kerteng jeras Mersing iba syong basa apo Mynri Umsning nagaleng gaseng hadin banglayo ya ka komplain dan itong ba kadon kata gajing Pynduh yang khaw Reshon uba ini itong ini banyo hok yang khaw Reshon hendrai imsyam layo nadu arhajar arpo berai ba ndru ndai tarik berai bandu arhajar arpo ila Shah Pynduh yang khaw Reshon bat nagaleng gaseng marsnyo ya kata gajing komplain nila wan marmar ban Pynduh ya inspektor yang ka food and civil supply bat adin ba nagaleng gaseng ilawan kendu yani inspektor bat nagaleng gajong i ila aik asuran sing gaseng bat yani itrai ong ba ila phun hiru yang dilar jong gade gasnong Mynri Umsning bat ba udai ban penpoy no mordor yang to khaw uba kila penja klub bat ba kila bam na kabenta ka hok jong ini itong nagaleng gaseng ni penpau ka jing Shimkhia bat ka jing susi ka ba nyoi ba nakapor kayak ja kamtam haki senang nang kendong nyoi ba kata ka jing Shah le ben ka jing Shah nyon ben kita kinong song senang ngakwa ban keren nakabasai Shah kidilar kibadai siginong kendong ba kimdai ban le ben ya kinong song senang namar une udah khaw kide masungku udah khaw jong ka ain ka ba ka sarkar India ka ai segilongging kibaduk Hendrai balai pat baki bam ya lajong balai ba kim sem laai ya kita gibru ki badai hok benio yo to khaw nagaleng kaseng ni kerpat ba uneu dilar ubadai sekde gesnong Mynri Umsning bat urung ba snong nomor ni suthu ba katkum kajing batai jung ni ikong kadon kajing ya sela ban pendek bat urung ba snong ban Pynduh yang khaw ni kerpat nagaleng kaseng ba soba ban penpai no mardor yang neu khaw jung ikong jeras Mersing bat lada pimpen thai apo sismi arsmi nagaleng kaseng bat nagaleng ka office ng food and civil supply nginle ya ka badon kam kanai kada ka misit ka bakaliar nagaleng kaseng ba nim kwa su ban yo i ba nang sakmat ba kilangging ki baduk ki bajenjar kin Shah le ben kin Shah i ben namar nyo i ba nakapor sa kapor kumbang ong nyo i ya ka jing Shah nyon ben kamtam hagisnong nang kendong ba nang sakmat ni kwa menkerpat ya ka food and civil supply ba kidai ban sim ya ki sinjam ki bateng ya kum kine ki jaj bru wat haduk ban pengat saki kendon an nang ba kane kanom jasu nang le sakmat kane kane ki kerpat nagaleng kasel ba minum kwa su ban i kum kine ki jing ban ben ki jing le ben ya ki langi ngosam ki badung tekai pulang ya ki ban nam ai kata ka yang ni khaw Reshon sa ini kong ha te gesnong tatkum ka jing thu jong ni ikong ba dei tang na kadau ka badon ka jing kaja halor kata ka jakarap halor ka senong penthor bat ka senong Mynri Umsning ini ikong ile irap akata ka jaka ka ba ka senong Mynri Umsning ka kam kata ka jaka bat kalabu ya ka pan ni ikong nagador ka ba sanpong hajar tenagaleng jo ni ikong yang ba ngamla bansiu ya kata ka sanpong hajar ka ba ka senong Mynri Umsning kabu ya ka pan namar iong ba kata ka jaka kadai ka jaka ka ba kiya kaja hendrai kidon hadu sangut kita ginong rap hendrai ka bangi solungo ba balai tangye ni itang ibu ita ki fan bat ya kita gelangut kimsam labu ikra ka fan kadawi ka ba ki Pynduh ya ukhaw kadai nak kadau hendrai ka bangi kwa pat ban pensai lane ban kran hato ka kam snong bat ulu ukhaw kan dan jide ayu
ba Pynduh nomor unang kau de ubawan leng ba sarkar kini Pynduh bane tak ya kapam snong bat ya skim ki bawan na ka sarkar kane kadai kabangi kwa bankran saka snong Mynri Umsning ba Pynduh ya gila skim sa gilangin ki bahap apa snong ka thau gidong ki nomor kini skim ki bawan na ka sarkar kabawan leng ba snong gidong ki